pi baro ki parlok sa si sien pan ipriang subhai pi wei pi wei bat kerpang ni pi subscribe baro bat kumju i pastor ngidang don ha ka series ka balai ka jelli ka ba im bat menta ngila poi sya ka session ka ba khandai bat ha ka session ka ba khandai nginya ple jingmot sya ka lennong ka ba ar phau khandai ka kitab Genesis bat kum mengajule ha ki series bagi session ka ba paro nginya petengi kumju namar ka ajing mot shibon te i pastor in sa shim ya la ka jong ka benta wana kerpa di pastor benyalam jingmot bengi kumtu kumbal jule ten rei shwa bai pastor in sedang ya ka benta ngashwanra Ahmad jong phi ki bapet baro ini program dorbin kani kalan nong ka bar khandai kadai ka jing itu khana ka ba ya tengku bat ka jing im ka jong u Jacob hakaba haka jing petri ka jong u syaharan syaka shnong umama jong u men jong ka kmi jong u ka Rebeka ulit poi syaharan bat haka ni ka khana ngin shem ya ka lintiya jong ka jing im u Jacob bat kumnu usyakri ya kni jong u Laban bat anja ayu haka jing ya tengku ba u yiki kon kan thei ki jong u Laban kunyi jong le se jom khat si jong yong kunyi jong bat kini ki kun kan thei ka wei ka dei ka Rachel bat ka wei ka dei ka Lea tu ngi pe yang ni khana bat ngi ngap ayu pastor dam rong te pastor na karpa de phi ba nyalam jing bot bengi ya kan ni ka lenong ha kan ni ka session kum tu kum bang jule tu ko bli sibun ba ridan na kamta jong tu ka jing lam perang ka jong phi ya kan ni ka session ko menta Yumla kelam dekan mau yang ni ke session ke badam. Namar kadai ke benta hak jingat linti syaharan. Ti au tu session ke badam ik kami pelajing mud ya ketu ka jaka hak ba u Jacob u thiamit baru pos niu nang ta pade anda lajan kut ketu ka lenong ka jong tu session ke badam. Kalong ba u ai ka jing kular yu blai barbun ayah ka bashpo benta ti hak ni menta pedeng nyepet kenya kata ka jingat lenti udang beteng bat uyat kumnu bat upoi kumnu pede sekan ki yeng jong u Laban u mama jong tu ni sedang naduk tu ka dekhot ke banikong ter iwei hadu lai ti Jacob ulan nang lej la ka jing lej bat ula lej poi syakari ki khun karimi ngi bat ula khmi Tiah kami kawai kapukri hakalingka, ban hakmi ladon lai ki kenhun lang brot ki badem hajan jongka. Naba na kata kapukri kila jo ay ya kita ki kenhun lang brot, bal adon umau bakrau hakasuntur kata kapukri. Bat hangta layalang kita ki kenhun lang brot baro, bat kilaya telunno ya uta umau nakasuntur kata kapukri. Ya kaban ai ya kita kilang brot bat anda kumta kila ibu biang pan ya uta umau halaka jaka haka sintur kata kapukri to naka ai ka baithu hangni nyu i ya kanika haran jaka ka ba u Jacob di beli poi la kadau hangni pade kum kari ki khun kari mi ngi so kum ba umi na sep ngi ulet chami ngi ti long kata ka jing ya linti ka bakum nu ta tengin mi keren shu Henry ka jing punan kami kini ki ya ka phang mi ngi ngila ya keren adu kita ki session ki Syahman ti tungin ya sakut ang ni Henry ngi shu pediang be kata bal ta kalong hi ki kari jong ki kun kri mi ngi ru ka dai hi la poi ka jaka ka badai ka ni ka haran Ti shwa bandrung syata syapo jongasnong la kedau huni syapang jong ni kapukri enta ki kenhun lang brot bat uni umau bakrau ha kanika sentur kapukri ti yangi ki ba ya im menta wat hari kasi jong ni hi kapukri te kadi kanika welam gubi om kapung om ti kidon ru ki ba nomor syatai bakalong ringkyang tu
ki don kini ki jaka penlang ki bahateng hak ni ka translation kasi ki ju penan kam hi da ka kentin pukri pukri ti kinde ki dei tu ki jaka ki belong tliu ki ba ju penlang ya ka Islam maka di jaka ka ba stom ya wani ti ko kolong ka koridor ti ya kata ngis nang ya kendu hakini ki kitab ki khamsyadin nomor ki dan laki jong ki benta hak ba dei du bakini ki kini ki pukri ki ba penlang ya ka Islam ti hak hareng ti ki la ban penyepher kan ya ki ki khot ki sister ti hendrei benta pad hak ni namar ba ki dan ta ki pukri ba kita kin hulang brot yangi kalong perla balai ba kata ke pukri udon ni mau bakrau hak sentur pukri depan kami mau bakrau mau bohe ma de super kan bakrau tolong muhe kan nu kata kalong nomor bubu akan tin kasi ngidon syakani ka jaka ka bangi i ki mau ki behe ti ngi perkhat da ka we pada kom perkhat ke jong ni kende syatai ha bai keren syang jong pukri kadai ka pukri ka thliu ka bikiti kalong ka baret ka jingret ke jong ka kalong kat nong kumno ka tu ka long kadai ka kham he tamba andal atap pas da wi mau ti dikila plat thliu hong tu kumut ka babiang ban penhiar ya tu ka jingtong sepo ti namar ba ka hapti ya kani ka jaka kham jeliu ti ndakim tang umsyu ya tu ka jakan makalong ha jaka mudan ti haban set ya ka tu ka thliu da umau lung ta kin hap ki blang kin hap ki lang berat ti long da ka jabo da ka ka syam stom ya tu ki trasnong ban sei pede ban sei tu ka puot nang thi na po selor kai badan pun kho ya tu ka pung da ka syam stom te ban ya dai kata ki bu do ni umau ha ka ni ka sentur jong ka pukri ti uni dei umau ba he ulong tangkat ban biang ba kini kimrat kin numla ya kawan khli ti hini i tangkum tahi bat kadai ke jaka ba ki ju ai la ki jong ki jingri wat ya ledi ki di nang tahi ti ha ba ki wan lang tu da ki la ajra plot kini ki mararu temut kidang ki khli ki tang ki ai ki saset biang ti dengi pet ha kini ki ban sabut hang ni syam ba kini ki nong ablang brot ki bala awan lam hini kin hun ki ablang ibe ti ka dekhot ka basau du ko bapra ti Jacob la ong haki ku ki para phi ki bana ki te ki la yathu ngilong na haran ti ula kli haki phi thu yu laban hun unahor ki te ki la yathu ngi thu ken yu bad ula kli ki ukoj kiru ki la yathu ukoj badak mi ka rakhel ka khun jong u kawan bat kita kilang berat bal ulo empat hakmi kadang don bun kesngi lemni empat biang kapori kawan penyalang yaki jingri tu pin ai yaki lang berat bat tu pin khilej up yaki kiti kila ong ngimla tat endala penyalang yaki kenhun lang berat baro bat ba kila ya pentelun yau ta umau na kasentur ke pukuri anda kumta ngin sa ai ya kita kilang berat tika ni kamda don ini keslong tang kumnu ba u Jacob u poi jaka ka ba u laban u syong sinong ti ka jing keren hani kalong 4 tip la ka den em ka haran ti na ka tu ka jing keli tingi song thu la poi ka jaka ka badai em ti ka jing pher ha ka kombu kan tin ni ya ka kom keli jing keli kan syapang jong unahor mo syapang ulaban ku unahor habo ubu itu ke jingkli baki itu teki jubab baki long ki batip ya u ndrei habo kli pade labut tu tin ukoj tingi kum khasi tingi na kampanan kami kata so syaj khlan tikani taka wan bet tiket kum kar kombu jong ka kantin pareng kan as well tamu koj to ka tu kum da dan isu ndrei ke ke bangi i na kani ka khot ka ban riu ka long ba ki ni kinang ablang brot ki thu syapang ka rakhel bakaru ka long kanong ablang brot ni
kawalam laki jong kenhun deh ni. Kini kena up long berat kia tu hang ni sepang karakel ni ngila wan ong hang ni pastor ba hakan ni ka benta di unong tho e kani ne introduce ya karakel kani kalanong kani khot nama hang ni ka tho ba hak mi karakel ka khun jong ka wan ba kita kilang berat Tapi kini kalong ka kani kini keren jong u jakob ba kita ki brio kena up long berat tela keren sepang na hor la kliu sha ju klan em te habukum kita kapor kani karakel ka wan ka Em kadi maki kini ginong ablang brod kan. Kinong ablang brod kitip bakani kan hapon wan yalam yaki kenhun long brod. Ti kala dei kapor jongkai banwan makini kala poiswa. Ti kong hakmi kara khel katu kala wan. Ban ki lang brod. Kani kadika klip mat ka ba jarang khan hakapor udang ngekeren kawan kani ka brio rakhel Hoi kelong kala wan artan tu kan. kani le si ngila ban ong ba kadika win ka sandur ko jong blei ne mar ba haki session ki bladep ngila keren chang ka sandur ko jong blei le ba ka tengah isak kare ba ka untuk teteri khana yu ter temen dah ni ro hakapor bo jokob udang poi ka jaka kumane phi amo ngimpat tip la kani ka jaka ka bo poi kala dei ka haran ne ka pat dei tambah kum kalong naki khana ba kadika pung kumne ter mot kala ala dei ka jaka ya si dompat tei top haran nasional ro harut nong apoi ka bakini kinong haran ki wan tong poin tu kalong ba uya keren ba kinong amlang bran do klish phang no ho do klish phang lo ban thik yo jubab kumba ka basai ka mot kalanang scam to mentau new brio ha preng jeng keren ba kum gani ka por ba kini ki brio jarang khat na ong no ka sanjur la ong jarang khat kalong ka sting thau nen ong ka sanjur ka jong blei ba ha ka bakum ka ta por gani ka rakhel ka wan ba hilang bran Em tak kelong hang ni kampat wan deh. Kampat wan. kampat poi tiap Kampat wan rei long kini kelap kami nanti bukan wan kan. Kami kara khel. ka khon jong ka wan ba kita hilang bran Hoi. kawan bat kita kilang bram kalau ada ha jeng wan ni ya si kila yu Hoi long ki kelap kami nanti hi bukan wan. Long kelap don nak jadi nanti tempat pat i. Dena kata kadau long hai kita khot ki bobot thang tu. Ba u Jacob uang pet kani kesengi kadang jalan kum ni. Pat biang hi kapor ba penyelum lang ni kilang bron. Ti ai no iki. Ba sli dang li up biang iki. Ti kitu pada ki jubab ki ong ngim la balik am tatat andal penyelang kin hulang brot baro. Bat ba kilai pentulun yu tau mau nak sentur ka pukuri bat kom taing sai ya kita ki lang brot. ka bomot ka jing ong jong jakob kolong nang ai no no pla poi te papinyo ya lam biang ana imat ka dustur ni ka jaka mo mla bale amta hap kena wan lang baro bat sapli to mau sai imat na kani kentien kan nga tanga ban ni kani te kani ka jing ka introduce ka rakhelang ni em ko ngasngo ba ladon ha kalenti ban yo i la ni ladon kalti bakan pois ka jaka ka rakhelu tamo wala ka pat poi mo pi ro mar ladon ka jing yo i de Kadi kapor kan. Kapor ke baki juan lam mi kilang brot lang syakani ka jaka. Ban ai yaki kan. Telong kiawan lang. Te adin katu de kilada bai te sai lek biang. Te kawan cata yang ni ro. Te yo i te umpat yo i ya karakhel hang ni. Tat hadu hang ni kan. Henry usu ajing mut itu kena ngablong brot badang yang kesengi ta. Ai no tandai ka akor ka jong ki bade kum baki jule kia abi. ya ki kalong ka jing renti jong ki Temut ki nong kum no hang ni. Kalau ya ke jing mut ka bon thamai. kamla ban rumut buat Kamla ban rung mut tu kan. Te ke ki baki jule. ya kata kibat Ya kata kibat. ti ngai ka tu kala biang te kini ki parlok ru ki bape ya kini ka session ngai sanakaliang da jong phi la da phi peteng ban puli ban puson ya kini ka benta ka bangilai puli kini ka keren wi pastor nga ka kem dak pan kha sibun ki jing perkhat api te khobli sibun ki jai sempat